kynriah ïa phi paidbah jong ka Mawliang constituency. Phi jied ïa nga, phi phah ïa nga. Bad nga ruh ngan pyrshang ba lah ban kyrhok ïa ka kam. Ngi don hapoh ka cabinet ba nga Bah Banteidor don. Kiba bun bah ki kam kiba ktah ïa ka im ka ïap jong ka jaitbynriew. Ngim ju compromise. Katba kren ïa ka kam ngi ruh shuwa ka jaitbynriew khmat ka shuki shadien. Ha kiba bun ki cabinet meeting, ki don bun ki mat ba mi hap. Ngi la ïeng pyrshah. Ïa kaba ym dei ngi ong kam dei. Ïa kaba ym long ngi ong kam long. Ngi ïoh ïa ka team hapoh ka cabinet kaba ïasuk jingmut bha. Bad haba ngi long hapoh ka sorkar ngi ïathuh ïa phi. Ngi pyrshang ban leh ïa ki kam ïa kaba kiwei kiwei ki sorkar kim lah ban leh, ngi ngim pyrshang ban leh mynta. Ngi la ïaid shakhmat. Ngim shym kren. Ka dei ka kam ka por ka border issue ruh. Mynshuwa ïa kren sha kren. Kut tang hapoh ka status quo. Ym lah ban rai. Kut tang dei sha ban mo. Mynta ngi la ïaid shakhmat. Na ki 12 tylli ki jaka kiba don ka jingkajia hapdeng Assam bad Meghalaya. Mynta hynriew tylli. Ngin pyrshang ban pyndep noh, ban pynbeit noh ïa ka Assam. Nga dep leh baroh ki report. Bad mynta ka sah hapoh ka Home Ministry ïa kane ka report ba ka ai ka sorkar jong ngi. Kiba bun. Ka dei ka issue Khar-Motor, Thyngmotor. Ka baroh shi katta la ïakren. Kajuh shi kajuh, kajuh shi kajuh. Ngan ïathuh ïa phi. Ba mih kato ka jingkulmar hapoh Thyngmotor. Ba bun ki paidbah ki kwah ba donkam ban kren noh, ban pynbha noh ïa ka jingkhang thied. Ka sorkar ka thaw ïa ka committee, ka high level committee, ban bishar bin pa bin kumno ban leh ïa kane ka issue. Kam dei kaba suk. Ka issue kaba da ki phew phew snem. Kam dei kaba suk. Ka high level committee ka la shong ïa ka kam ban pyrkhat, ban pynïaid ïa ki. Kam lah. Ka thaw pynïaid sa kawei ka committee. Kata ba ki ong ka consultative committee. Ha kaba ka committee ka la buh ïa nga kum chairman jong ka committee ban wet ban law ïa baroh ki soh khyrdop kiba long ki daw ba, balei bym lah ban weng ïa ki khar to hangtei. Ai nguh ïa U Blei. Da jingim jong u, U Blei ka la kti. Bad kane ka committee ba la kti ma nga, nga lah ban ai ka report kaba biang bha. Mynta ngi dang pyrkhat bud dien bad ban pyndep noh ïa ka kam. Kine ki nga kren ba lada ym dei ma phi paidbah ban jied ïa nga, ngam ïoh te ban kren ïa ka border issue, ngam ïoh ban kren ïa ka ILP hapoh ka cabinet, ngam ïoh ban kren ïa ka issue ILP hapoh Delhi te, ngam ïoh ban kren ïa ka issue jong ka. Ai nguh ïa phi, phi jied ïa nga, bad ïa nga ngam pyrshang ban kynthoh ïa ka jong ka kam.